Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Sketri jong Shnong Nolikata yaw belatip kerteng kumba best full man langte ula Mynsaw jor na ki benta jong khlie hadin bula Shoh aki Ngut ki Runar ha gas ngi ublay ka pratri unai weng arajar arpho ha ka por khat wesh teng baji min mit kat kum ka ejahar bala mudoi shaki pulet jong Runar police station uba best full man lo keno ba ki Ngut ki brio ki belatip kerteng kum unum marang u chili man ar marang bat unik man marang Kila thau jingkul mar po pu sam jo Shnong ha kasngi ublay ha ka por khat wich teng min mien henrei kat bau dang thmu ban penjaya ki ban kini ki Ngut kila tangon kala ya u hadu bo nda Mynsaw jor na ki benta jo khlie hadu bo umti brief Shoh ha kini ke ejahar unius kat tri jo Shnong Nolikata ulay thu ru ba ka pisa ka ba shipho ha tangka ka bola thep ha po kapla kala jar ngai na ka met ki jong u hadin kini ki jingja Nakaliang jugi noilam ke Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Southwest Khasi Hills District. Tang Maria jing tep alor kini kila hiar mar cek Shnong Nolikata ban yara penkit no ya uba best full man Shah si ranikor nak benta ban yo jing sumar. Kasengkala dawaru iki pulet jongka Ranikor police station ban kem no mardor kini kila ingot apo arp saw kenta namar boba best full man uladep mudoi dak ejahar persya ikini kibrio.